Tolong ke step ke babahai pi baro haga kerteng ke jengutrai Yesus Kris ke jing puson na ke ketinu blay menta ke step ke de na ke kitab jing penpau arpo ar lenong ke khot ke bakat nyau bagi kentin ki ba ongkum ni Pajaru basliang tu ai unwan Pajaru baman tu un shim ai ya ka ke jing im kini kide ki kentin ki ba ujisu ukren hagaban penkut no artat ya ka kitab jing penpau bat ya ka Bible hi barok kawai tiki kentin ki bakat du jongki aka lagalong ka ketin jongki kemi ki pa ka ketin jong kita ki basneng ki bapen i bat kam tam ki ketin bau jisu kren ki de ki ketin ki bangi don kam ban shim khia ngim dei ban ken sting ban ken dep ringi hab ban perkhat ban puson bat ban le ya kata ke bari ban le hagapor ke bari ban le dan apring jongi ngi don sibun ki jing angnut ha ke jing im jongi ngi kwa sibun ki ki babha ha ke jing im jongi anom kreni ki ki jing kwa bom dei henre nga kreni ki ki jing kwa ki badei ha kamat blei ka ktinu blei ka ong na gospel martius san not khat riu suk kita ki basliang bat ki batangan ya ka hok na ba on pandap ya ki Ujisu haga gospel yu anis nyaw lenong kat life nyaw ba life opera uong lada unono ru usos liang ai bo unwan hanga bo undi ru jar bangai hanga kumbala ong ki jing tho ki bo umba im ke nyai tuit no na ka don jo se don na prinjongi haga ni ka por pisliang ya ka jing im ka batmai haga jing im jong pi ki khon jong pi bar ga yi ka sem jong pi se dona prin jong pi song tolot haga jing im song du bor pi aksa haga jing im song thu pi don kam ka bor play pi don kam ya ka bor men simbakut ya ga jing pen baptis men simbakut ya ga jing pen dap men simbakut jisu ong jar basliang to wan hanga to un wan hanga jar bangai hanga ki omba im ke nyai tuit no na ka do anut jong lada pisliang shisha wan cha utrai bat utrai bayo i ya ka donot ka bapenrit ka bapentali un pendap daw men simbakut un pendap da ka bor men sim un pendap da ka jing un pendap da ka jing klanjong u bat ka jing im ka batmai na utrai kan la ka bible ka ong jisu ong don shim ya ka ka jing im kam apostle saul nong kot ka bakhat ar ka ong baga om dan ke jing pen im hano ha ka wei pat ka kerteng ka bala ai bo on pen im ya ubri henry ka jing pen im ka dei tang ha uji Kris bat leng ba uji su bat ha ka sti ka penengkong yu anis lu nong pesan khot khat ar kong tau badan ukun udan ke jing im te utau bom dan ukun ublei dan ke jing im ka jing pen im ka dei ka jong utrai mau udan ya gajing pen im ban yo ya kata gajing im ngi hap an wan leng ba uji Kris ai ngo yo blay na kabenta jongi na kabenta jong pi ki bala priang ya gajing pen im ki bala priang gajing pen dap umen sim ki jing pen baptis umen sim ki badan ki jing ai jo men sim so jo men sim badan gajing suk gajing kemen jo try ai ngo yo blay na kabenta jong pi au try ula pen im au try la ma be keep up au try la tau tamai au play ula kerku ria kerku ke jing im jong pi henry ol se don pring jong i pat ngi don pring ke jing thali jong ke jing im ngi don pring ke jing leng a jo ke jing im ngi don pring ke jing ngorem jo ke jing im ngi don pring ke jing sakma bat ke jing yai wir ha ke jing im ka bakan jaman si pimdan ke jing sok pimdan ke jing kemen pisau duk bor pikalan kat shabayat kat man gasngi ke jing im jisu ong jar basliang tu ai unwan lada pidon kam ye ke jing pentamai wan show jisu lada pidon kam ye ke jing pen shat bor lada pidon kam ye ke jing pendap umen simbakut ke jing kemen ba ke jing suk na utrai lada pidon kam ye ke jing map ba ke jing pen im wan show jisu uong tu shim ya ka ka jing im lada pidon kami ke jing pen khia ha ka met ha jing bur ji perkhat
Lada pidon kam ye kejing pelai luoi. Badi kejing ai ka batamai na utrai. The one sha utrai. Komta pinio da kejing jong utrai. Ya kita kejing kerku bakan zaman sim kejing im jompi. Komta gani ka step dongin pai sha utrai. Dongin ai ngo ya utrai na marka bola le kejing im jongi. Ba dongin pai ru sha utrai. Ke ka bangi don kam. Ke ka bangi sliang, ke ka bangi terang. Uong jaru basliang tu ai unwan. Jaru bamantu unshim ya ka kejing im. Ai bangi niok pediang lo try ni ka step na ka bangi pendrit ni pendem. Ba da ka bangi sliang shisha. Ha bangi sliang try yo ya kata badun pendap ya kata. Ka pidon kam kejing im jompi. Doble un kerku ka step kerteng Jisu. Amen.